Ka Meghalaya Pencak Silat Association hak jingilam jong presiden uba Dipshan Rentatiang bar uba Thomas Rongthalu uba Dip secretary uba Deiru state coach hilapan long ya ke second state level Meghalaya Pencak Silat Championship Arhajar Arpsan Arpohonreu kablapan long haki arsi lenter kata hak live tarik bad live way tarik ukulang kot Arhajar Arpohonreu kablapan long hak senong umling Haribah district. Hari ini kesengi lawan ban sakhi ya ke Lumpung Ilekai de ke kong Rona Khamdej kepada ke MDC jong ke nong po constituency kum ke kong san ha ke jingi dan lang jong ginong yalam senong ke senong umling ginong kit kam ketika association ki kemi ki kpa jong ki kena ki bai simbenta ki riu pai ba ka than lambat ki bai hari ini ke Lumpung ginong simbenta ki don hadu shispa prapongun ki balawan na ki district baper jong jela kentup ya ginong simbenta na East Khasi Hills na North Garo Hills West Garo Hills Eastern West Khasi Hills bat na Ribhoy. Ha kebala pediang ya ginong isimbenta nadu ki bahendrus nam ter hadu ki balasan. Ha ba aizkran nagaliang ke kong Rona Khamdej kalong ba ke jingjob ke de jingyo ya gold medal. Henry ke gold medal ke bakong san e ke de bani isimbenta bat ban penlejung mod ha ke ban kilan met nama lengba ke jing kilan met ka pen klan om tang ya ke bormen. Henry ke jing mod jing perkhat bat ban long yelede ki ba pikir. Shishu kalong bagadap ke jing itanat ban UI ya ki hebret ki balai sim benta lang kentai bat senrang bat ka aiman sim nadu ki heb ki baret bakin dang beteng bani sim benta hagit lempung baper. Apo jingilam sel kiralong ki balai singana sop I kena I bala rim bat I balong la slim ni hakani ka jinjile kai ka jungi I ronghang bonisan ronghang Bonifas Malai Isha Matong bronze medal Dali marhati nak buat cendur lang dali hati di medal uwan na oi ni don kampalat na makatong ka jumi ka long bangin job bangin yo gold medal ten rai rengkat pat gold medal ba piyo ban nakabanta dito di bamla ban yo ro ngoong ya pi kane ka game la dangan bakla ka gold medal ka ba kerpang ka jompi haba pi concentrate pi siam bantai kane ka jingele kai pi practice ya ka pi penle jemut ya ka long ka ba ka train ya pi mentally bakin long mentally strong they ni amba hoy they mentally strong physically and mentally fit bapila ban control ya ka mindset ya kar kom jimut jim perkhat ka jumpi bapin control ban long discipline ya lade ringkat bat ka game ka bapi ki hikai ya pi kan train ru ya pi bapin long control ya la ka jong ka jimut ka jing perkhat bapin la ban control ya ka perkhat perdan ka jong pi bat ya ka ngat ong kum no ya ka wholesale ka jong pi ya ka jinglong jong pi ka babaro ka we na dong shadong ka bamut na do kaliang ka jimut ka jing perkhat ka jing klan ka jimut ka jing perkhat ka jabin bor perkhat ka jong pi bat bapin long physically fit baka mut pin klan ka bor me bor phat abak klan ka bor met bor phat ki jimut jing perkhat ki klan ka jabin ka jong pi ka klan ngai tenat hang ne bagi hep ki berit ki hep ki berit kan thei ki yo lat ban ye sim benta na ai man sim ya pi dang ret ka kloi ba ya pi ba phin kem ba phin bat ya ki ta ki jing hi kai ki ba ki coach ki jong pi ki hi kai ya pi aba pi don na ne ka game ngai ku play ki mi ki khma ki ba ai lat ya ki khun kan thei ki jong ki kum ju kam ba pi ai lat ya ki khun chen rang ki jong pi ku play je bon ni ka jing yar ka jing mut ka jing pakhat ka jong pi ya ka ba pi ai lat ki khun kan thei ban sim benta bat na ka benta ka jong pi ki athletes dan ki nong yele kai ki nong ye sim benta ki bala train ye kan ka sports nan ong kum ne penle jengmut ya ka kot bat penle jengmut ru ha ka por ka ba pi kot ya le ban concentrate ya ka kot bat ka por ka ba pi practice ya kan ka jingile kai ka jong pi ai ya ka full concentration
ngai tenat ya ke game ka bapile kai ngayo ban saki arlai beli ki game ka po ka bangadang wanru kadon ketu ke jingele kai te ngai tenat palat ya i kongkong pala perform ya ketu ka jingele kai ila phat bamo ka de ka jingele kai nga su thu ka ba consume la ni ka ba bam ha ya ka bor met ke jungi na kata kadau ba pin klang ba pin long strong ban fight ki opponents ki jong pin hab ban train yela de pin hab ban exercise bahai la de ba pin long physically fit tena kata kadau kan ka por nga ai kumle pi baro nga yo jing tiep lang ba ki official ki jong yang ne di presiden rang ba 4 la ban penrung ya ka national game henry ngan nombak la ban ong bahang ne ngidon kiriu crowd perkat kiriu yalam kumle shibun ba de pidon shibun ki jingkit kli henry wat la kat taru namar ba pikwa ban kentiu ya kaneka discipline ya kaneka jingele kai pi wan ban ya aiman siam lang pi wan shakmat ban siam kumu pa uban yalam ya kaneka jingele kai bat nganom atatien bahag po ka jingalam ka jumpi ngin la ban penrung ya ka hak national game bakan long ka jing mentoy na ka banta ki nong yeshim banta bakan long ka jing mentoy na ka banta ki kun samla ki jungi but ngaseu ka ban ai ka burom ya ka jelam ka laya ka jungi ka bahapo jong kane ka sorkar ilayale ban ai kata ka ban pencurong la ka jong ka kecil la ka jong ka cingeram na ka banta ki sports ki discipline ki prepare ban ai ki kerja scholarship ban ai ki financial help na ka banta ki to ki bala pau mo ki bala job ha ki state level ki national level ngala tharai kala don ka sports quota na ka banta ba pinyo kam yo jam te ha ba phishim banta ya kan ka games ki kmi ki pa ke la penlut shikat de na mar kan ka game kat bangala ban sutu kam pada de ka game ka bangila ban yo jingera na kaliang jong ka sorkar ka de be ka kamon jong ki kmi ki pa ba ka jong pi te na ka daw ngaseo ban ai jing kuble ka bakar pang ki kmi ki pa ki ba yara financially la ki jong ki kun ki bom ten kai ya ka jing yo ya kata ka pisa ka tengka ila sponsor ya pi ka jing puli ki sponsor ro na ka banta ka ne ka game ka jong pi te na kata daw burom ki kmi ki pa bakane kam de ka bapin ong ban shule kai namar kane ka perthai ka bamanta kanu ka sap ka bapidon ka kala no ka banlokum ka profession lan ka ban ai kam ai jam ya pi ngangin scam begitu ki papen lecing mo ka ka game pin yo ka gold medal pin la ban compete ha ki district ki state ki national ki international level kanang bakan long ka jing mentoy na ka banta ka jong pi samla belekai bang sedang berada bahkan North East Special Select belalong sepo Liverpool bagi laura ibu burom yang state kejongi bat gidang yakun ro bat perung hapo ka national game yang pernah kering silakan bat kidang gulkon samla jongi gol lekan hapo Karnataka house dem balada bat disang nari bas tim cibatabya ke national level yang third championship dan dia ngimcem dalam berkreat bagi dan ikut samla jongi boleh akas Karnataka jadi ini terkadang ibu ini ketarik bapi kemudian barit ikut samla berarti senior level berarti lakai ke second state level championship berarti ini sab benang ni ingin saya lakai ke national level di job sebelum meningkong kibar udah ter tiga di kalat ke platform bantri terjadi ki heb kibarit hajing sedang kaba ginang yang ti tam ta kaba new play tam kumkina kikam kibatmai bersifti yang kena bentar lembaga jangka federation jangka North East Pancasila kaba rasanya ini bagi sedang bro ke senior nampaki ini women kaba ngila propose yang tarik nang mencisi ke nampan kalau kita federation ini pulau benai match yang keempat di senior team ikut sama kita kiban salakai kita kaba arpawon egindon kalau yang ke state kujungi dalam perkara ini si benai tam kaba sebelum ngelajit dikatakan ke venue berhenti po Sai STC Nehu Shillong sebelum kita poin kita lakukan balai sepatam dari India berkuih ikut samla kita ba kita lakukan hantai ba kita lakukan bergila pedang berpeluang dengan federation kita sistem bentar yang lain juga state kita seperti nak kuih kepol saya kuih kepol